Nakajimi kejingkran ki bami khmat naki cement company baki bun jinglot chane chatai bat kimla ban siu by kit cement bat clinker sagi try bat nongnya truck hagador sarkar kalapan nongya ki noy lam kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ban bo jingkali ladai ka baklam jingkhen jingdia Habakran Shikilat Pathai Kubor hadian gajaya kran baklam seiso hakmat u Deputy Commissioner ka East Gentles District Shivansh Avasti IAS bat ki bami khmat nagi cement company hakal laitri unai wing arja arpusan uba mas landar marngar u President ka Association ulaong baladagi sngokumta ki deban ai no shakipat ba lane shakitrai bat ki nongnya truck nakaliang jong ki cement factory mene ki lapan pau shai denam ki lapan pau shai mene cement factory ki ong ba pe ki jinglut jongi ki bun ba ni hap Aisha tu hap Aisha ni lot of expenditure ga Aisha ni kata kajing ai jongki satu sini satu kan let you barkin ka kamut kata ka ai jongki satu sini kamut ka deka ba klem jingkan telada kita kajing ong jongki Aisha ni kamut dasngo ba kimlong ki ba seiso lani kimlong ki ba katkum ga an te balim ai no ya upaj ba balim ai no yangi perit no ya kador simen ngelani ai no ya kador kit ya kini ki pajba berokoi ki badon truk banongnya truk kalau long kijing kerku mereka jing keren kijong ki mene kalau kabasngo stoma ban muit dani ban priang kalau ma kijing lut jongi kibun mo hapo kanika ban penmi yo new simen ani kajala kalau ba kajing penmut kajing lut kijong ki kalau dai ban penmi ya u simen karkum ji sutu jongi ba usna ban pelut simen re kata kajing ai satu ban ai shani te balai kan bala mla ban perit no ya kata ban ai stu shani ban ai hok no ya bari hok man yo mo Nakaliang uba wan shwa nong tudu unong ai kitien ulaong baka jingkam ki company baki ai kam nya ki try mulok kadai kabayan lambakla nawar ulap bahaki cement company ki try mulok ki kot hakasat bat pun khuj ula kenno baka don ke jingle shiliang khmat hakarukom siu bat klam yat kat kum ki kendon ka Wages Act kat bayau barjala tang hadian katu kan ni benai kat don bet ke jingkiu tulap nakaliang ka jongi nge haba ki laong ki briu ban ai satu bat sani te kata ka kiska sutu khamba maki kai tengi ong yeki lada kalong legal kata ka jing ai te ka beli hok ban ai habai ada sngo ba kata ka jing bom ai jong phi kamlong kalong illegal but ka bom de ban ai kata rom pen pau jong phi ka ai no sangi ki beli hok ban yok ai no si ba kamai da ka umsep ai no supaj ba ubodon kam gen ha ki por gini balong crisis kum gini mo te sakawai ka ba sausi menne ba u traditional jong kini ki cement factory ngangan ong ba ulai lambakla haswa ka meeting ba uong we create a lot of employment. We create a lot of employment. Handrai kajingkali kami hangto. Tarai pi ki media lada village inspection cagi ki cement factory. Kabasnyaw si ngan ong yepi ba ki briu jongi bapli ki kut tang hakasarying bat pen khoy jing. Kata kadai kabasnyaw si. Kabarpat kabahasnyaw si susu pat banong hang ni hadai ka jing de bat ka Wages Act lada pilai inquiry hang te cement factory kimdon uwairo u briu jongi u bara ki bakile kat kum ka Wages Act bat kabasnyaw si u batrain nado chpeus ne manchwa u yo chpeu hajar u badang join menin u yo chpeu hajar bat kabasnyaw si kabapan ketangi yanga kumus person hang ne kalong kane ba yaw dkarpat ladang ye join haka juga por haka juga sngi yo mar hadian live nai katulap kunjung ukan ki uduk kasan kan riu layo ye Wages Act balai pat hari lejong hastir lejong haka jaka lejong ngingim yo yakine ki barokhoy bat kabapau syai hang ne nganong ye pi na do bangisdang ban yakren bat kini ki cement factory hado menta omdon wairo u residential director u banakasi na jantia nagaro hapo cement factory balai tangi dhar hato balai ki briu ki jongi kim qualified balai ki kun samla ki jongi kim qualified kadai ka basnyaw si na ka por masan wan kamut tang nong wei be but kajingkali kami hang ne pat kumnu pat ya udkhar ubom nang tangyo aubi uyo ban long CEO hapo cement factory but ya ki kun jonga bri hun yo trap ki bla pendap ya ki degree ki master PhD post PhD ki yo ba pritang upgrade netang basaring kene kala long kala jingsha yat ka ba ngam nang su banong ba kumno une ubri ukren hoy uai nginomong
ngamong mo mai uai Henry uai tang ban im ken ban yap rom yap ban im rom im kemut tang ban shu im padoi kini lor kani jingkren jong spokesperson jong imo niladon kani kamat meni baka kabakam kelan ba bani kren bat kila sang ban buri ru nrein dalaya kren para kini para noyalam kamut kawan sekabashai kani kajing dawa jungi kalongba day ban ai kani ka proper employment contract labor compliances kamut na kamenta ba haba pipun rungkam ya kidon ki driver ki badai ki dekhot ki jungi ki banyak kali pat jongki kinong ki helper lani kinong but kali kidoi nong nya kali jongki ngila tho ang ni ba sngo ba phin pentrai kam kat nu kini ki labor act factory act kidon ang ni ki pat ki ong khamat jong DC bara khamat jong government official jong district administration bat ngiru ki ong ma nakaliang ju ki kim don kali jong am ngingim don kali ki ong dengi ong ba kumnu don kali haba nakaliang jong kini kinong nya bapli badai ki dikot ki jong ki ong nginya ya ki kali jong ki cement factory te hadin nakaliang ju ong don tengi ong ba ka ka jingmut ba pi ong don kat ba ki dikot jong ki ong ba ki nya i kali factory basa ka wiru la tho ki body star cement top sem bat amrit te hangta andala krani kita uang ba ho ki don katu kat ni ki cement factory ki babu kali te kamut nakaliang jong ki kamut ki long ba kin buri be ya ki jingsha ki long unprepared ban wanang niru kajingwan yuki yang ni kamut la syupha be ban penbor lani ban penbit ban yalam baklai ngi ba ngin bit lang kumbala bit ki por ki baladap bangin weng no ya ka strike bagi pait ba kin sadu jing shania lang ya ka kunhun hi bro ko we bat nang ta ngin salong kumbalong hagi por ki bamensua kata imat ka di jing tumu bagi jingwan yuki mentar sin habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya